kublai pi baro ngadi Dr. Walang ngai ngo yo try bo nong pen imjong au Jesus Christ ubla pensat yanga ubla ayanga kamet ka bakoi bakya bangalaban sambat PAA lengba kan ka video ke ka banga don kemudian ke bakya ka don ka jonga haka khat santrek nai me ala ngostom ala pangman thakli kala pangkarandang ta la sutu bangadang ke jing stam klak tai ka kpo ban namar ka kam ka jonga ban ka jing le jing wan jonga mala patas covid no bala syam bangalang covid positive ngala pentip chikasno ngala pentip she dispensary bar kila shimkhya bar kila le ek baki dai ban le baro ban ngai ngu yu ble try no pen em jonga Jesus Christ ubla pen khya yanga bar kalong yeng jonga ban lingba kanika video nga kwa ban tentu yepi kabaning kong kalong wan ship tiang ya kan ke jingpang covid-19 shania hoble doka donot baro kaba ar lada pisngo stom pangman thakli kta ekakpo pisngo sukrian kishen dan pisngo longkum ka flu wanum boteng letas pentip shaka sha dispensary lani sha PSC lani kat kebajan ke UHC ne kanu ka jaga ke bapisngo shngan banlai patas kanang balai lada kadai ke covid-19 anyo ban sumar klo lada kam dairu ban skot hu namar kanu ka jingpang hi habayo ban sumar dang klo lani ban tip kumno ka ya la ban sumar la ban yaram wan ong ba oh yo kepelang positif lada ka dan ka jingpang kan long positif lada kam dan ka jingpang kan long negatif dan kaman syekti kata kabalai kalong lada pidan haki home isolation lani haki corona care center lani haki quarantine center khain bhai ka nadu ka sngi ka ba phi sedang sngoshtom ka sngi ningkong ka ba phi sngoshtom khain bhai tu ka sngi namar balai kani ka jingpang teng phla sngo khlang hadian ar sngi lai sngi sau sngi phla sngo khlang san sngi teng ka si ban rio ka ban nyo lani hado ka bopra kamet ka sedang ban shitom biang sngo telot lani ka wan ka jarho ka ba sngo thai chedam lani pisngo pher kamet haka to ka puat bi haban wa jing yarap klo ban bu sngam namar belai haba yo jing yarap ka puat ka biang la ban sumari kan ka jingpang nai ap adu bandar thai bam la shu ban ring mat siam lani ka khiap la ka se wan nom ap dei ban wan jing yarap klo sa khawi ka pan ko ba no tang shu lar ba pin shim ka vaccine lection ya ka vaccine kan ya dai pi kan ya rap pi nri kham tam e ni de ban shania hau blai ba yam u blai ba kular ban dan rakat bani u blai u ba le ki kamba ba sa shi sien nga kwa ban o pi le ya ka ba de wan shapti shania hau blai u blai dan rakat bat pi nga sngo bangi de ban dwai mo blame isn't a ban pan kia ek to kiwa pang blame isn't a ban dan rekat bagi doctors ki nurses ki basumar bat ki health workers baro bat blame isn't a ban pelai no yang nak ke jepang kenang bangilang ban le ban wan ban le iki kam ke jang kam tam ban sakri blame kar khu pi Kublai Shibun.